Daga babu de kijing betha juga Meghalaya High Court Chabaro ki district bakin shim ki lat penshitom ki batung persya ya kajing de bat Pyndonkam ki plastik ki ba Pyndonkam tang shisin bat ki plastik ki ba kajing reben kaduna ban ya ka balabu kendon ka district magistrate East Khasi Hills kalabu kajing mana ya kajing penmi jing khayi jing de bat jing Pyndonkam ki plastik ki ba Duna ya ka shispa arpau Micron kajing reben bat kini ki tiar plastik ki balak kedau harum Naduh kashi tarik jeliu hajar arkusan ki tiar plastik ba pendaj haki jingklong skor ki balun ki mit ki ice cream ki lama plastik ki thermocol banwa penitenan ki pliang pela ki tiar bam kum ki pro shamaj tari tiar kejet jingdi ki tre ki jingking sha ki tiar song senduk jing bam thiang ki kad khot ngobha ki bana plastik ni PVC ki baduna ya ka shispa Micron ki plastik ba Pyndonkam tang shisin ki ba lakam ba ki de ki ba laban put ba ki ba laban pra tang ba ki ba klem yo ya ka jing pentikna na ka Central Pollution Control Board kinu ki ba pen Kenya ka te ka hukum kin ngat ha ka jing penshitom hapo ka section khatpra jong ka public waste management rules ka bala pen thamai ha ka rio tarik naitung hajar arpuar ka bala pen long an hapo ka Environment Protection Act khat khandai spa prapo rio